Ka jing puli ke kitab jing pau ka wei hadin ka wei kalanong mantang le poi sha kalanong ka bakhalai bar sai sin haka kateng ka batyang tam ka jong o Jesus Christ ngai khuble bar nga priang subhai pi baro sha ka ni ka channel khasi gospel media kamat ka bangla pungkre ban kran haka ni ka por ka dei shapang un riu spa an riu pho riu umra klau uban kong ka subject shapang umra klau las dang nang kong ka dei ha ka jing itu pau jong u Daniel balabu jik mauru ha ka kitab u Daniel shapang kini kimra klau ki be pher we ya we pan ka kom ka kitab u Daniel kalanong banyo ka dukhat bakhanyo bakini kimra klau kim thoi kimrat ki bashisha henry ka tho pashi ya kisim kinosenshar ha kani ka perthai kum ka jimp ka mau na Maria ka kitab u Daniel ka wei hadin ka wei kalanong ngaladap ban batai shapang uni umra khla uban kong ubay stream kum using ha ka jing itu pau jong u Daniel ka tho yo sim jong ka hima Babylon nangta umra khla uba ar ubay stream kum ka dingim ka tho ye kisim jong ki met bat ki Persia nangta umra khla ubalai ubay stream kum ulabasa ka tho yo sim jong ka Greece hoi ya uni umra klau ubalai laong bo don sau teliki thamnyang sau teliki kli ka bomot hadin ka jingyap jong usim Alexander the Great jong ka Greece ya ka hima ka jong u la penya benta ha ki sau teliki benta ba kita kilong lai phia ha ki saungut ki general jong u Alexander ba kita kilong u Kasanda u Lysimachus u Ptolemy bat u Seleucus bar uni umra klau basau uba umtep u isrimdur batno handai u Daniel uong baulong umrat uba itieng katho ya kahimaro hake kitab jimpampau kalanong kabakhalai haka jing itu pang jong u Yohanes dan artli kimra klau kiba u Yohanes u yai umra klau uban kong udon ya kathmei ni ka jing snang na umra klau basau ya ka bau Daniel uyoi ya kata ka jing tu pa ko jong u ban la thoru ha kitab u Daniel hoi ha kitab jing pau la ka do ba uni u de uta u 666 ka ba umra klau uba ar u de umra klau uba dang thmai ya ka bangin se iplepat ha ka wei kapor jing pau ko no makhalai ka de khat ka ban kong u Yohanes u yoi yo ni umra klau uban kong ubakiuno na kaduriaw kabamot ayu habaong ubakiuno na kaduriaw karkom ka kitab jimpampaw kalanom kanyo ko kapakasan teu loong hanga kita ki kabamot ye kita ki duriaw ya ki ba melayu i kilong upay lang bat ki payba bat ki kinjaban riu bat ki tli habaong uni umra klaw la kiuno na kaduriaw kabamot ya u la thong da upay ba na kaleng saudong jong ka perthai uni umra klau udan nyo tli ki kli kabamut ki nyo tli ki kli gede ki phashi ya ki nyo tli ki hima ha ka parthai handai ki balong ki thmei ka jingsnang kumno ba ki le persha yo blai ba ban le benyi ki briu jong blai langba kirta baro pa kita kilong ke Egypt ka Assyria ka Babylon ka Medo-Persia ka Greece ka pagan room ka bumot ka room ka badang mani blethau bat ka papa room ka bumot ka room ka ba lalong kristan na lor ba udon hinyo tuliki kli uniu mara klau udon shipo tuliki reng bad halo kita ki reng jong u shipo ki pansnyat kini ki shipo tuliki reng ki yang pashi ki shipo tuliki hima ya ka ba ngan sabatai shapi habakron shipang ka pansnyat ka tho ye ka bos im ni yakini ki hima bala sanshar hi de ki sim da ki president lani ki prime minister hake kitab u Daniel kalanong gabaar lakran pashi shapang ki shpotli kin shenria kajat bat hakalanong banyo lakran pashi ya ki shpotli ki reng balakdauru hak kitab jimpapau kalanong khalai kakom u Daniel kalanong banyo ko dekhat ka babsaw bat shapang kita ki shpotli ki reng nakani ke hima shpongot ki sim kin mi hoi hausnam sospa nyo pohon riu edi ya ka hima room handai ka pagan room penyapat ya ka
Da kini kinong ni harthma ki barunar bakhot ki babarian ki ba na Germany bar shipotli ki hima ki yapan ba kini ki shipotli ki hima kilong ka Anglo-Saxon ka bakhot menta ka England nanta ka Italy ka Switzerland ka Spain ka France ka Portugal ka Germany ka Vandal Heruli bat ka Ostrogoths labatai ba haka kitab u Daniel ya ka Bangladesh manipuli na pedeng kini ispol tili kerang lami kawai kerang kabaret bakani kerang kabaret kalapot ya lai tili kerang kani kerang kabaret kadai kapashi kabato ya kapaparu karum kabal along kestan ban kumnuru bakala penduk jaj ya lai tili kerang kumbaong ka Bible berunjab ya lai ngut kesin kini ke lai tili kitho ya ka Vandal bala syap penduk jaj hausnam Sospak nai pulai edi ke Heruli belasap penujaj hausnam sanspa lai pusau edi nanta ka Ostrogoth belasap penujaj hausnam sanspa lai pupra edi Daniel kelonok menyo ke dekat ke bapsan haka kitab u Daniel la batai parsi ya kani ka bor umrak klau basisha ka badang yetroi hadu kini kisngi laong hangi bot ungkren kiktien ki bapersya ya ubah kli tam bat pendu no iki ruku jong bahkli tam bat tumu ban kelai iki po bat ka hukum bat on aino yaki hakakti jong hadu kapor bat ki por bat ka shiteng por hatrai du ngala sendur ya ka Bible pi inem baka kitab u Daniel kelonong banyo ka dekat bapsan la kran ru haka kitab jing pampau kelonong bakhalai ka dekat kebasan terter dong ni puli syapang kini ke art lagi kitab ka kitab u Daniel baka kitab jing pampau kumno baki kran yakaju ka borsen sha jo umra klau dak basha ngakwa ban ong bakani ka borsen shar ka tho ya ka paparum lani ka rum ka ban la longstan ka papasi ya ka bakakhet jongka la senshar da upuk ka kitab u Daniel kalonok banyo ka dekat bapsan hani ka ong bat unkran kiktien ki bapersya ya u bahakli tame jimpa pau kalau nong bakhalai ke dekat kebasan bakaban rio ka ongkom ni dia laai hu ke sentur ka bayalap ya ki bakrau kani di kakot bala tho da ka balang Katolik hi hakaktin latin bala pen kelaktin ka ba ongkom ni upup ulong bakrau burom hadu kata-kata ba omde tang ubriu kumban ongno ublehi da shisha udeiru unosen syar bakenjablei bat upatsya bahalortam usim kisim hatu kani kamdei kabakran persya yaw bakli tame bapengkraw ya kaladi ngete bausim kisim deitang u Jesus Christ kamdei kabor sensyar jong kipo laong syusyu hangni ba kani kabor kan kran ben blay katkom ka Bible kamot ayu kran ben blay kamot ubriu ubashim ya kajaka jong blay ban matpop ladang ya bakla para brio nya pla iwe nya panmap iwe Henry ladang ngile pop persya ya blay kamde yengi ban pla ha brio Lukas kelonong basan ke dekat bapuai ubakran ye ke jikran ben blay we bala ban map no ye ki pop Henry tang ublehi hoi nakakot jongki hi ki pla bakilendo shisha kile bakida map pop da ka ikhtiar jongko bol bala ai da ukres nang ta shishu kakot jongki hi ki pla ba pup omde tang unong ikmat jong u Jesus Christ uhi ulong u Jesus Christ ubala buri ha ka jinglong do dong ni puli shishu Daniel kalanong banyo ka dekat absan bat pendu no ya kiruku jong u bahakli tam jimpa pau kalanong khalai ka dekat ka banyo ka angum ni bala ai bor hau banile thama ba kita kiruku ba ban job no yaki kani gede kakot ba kinong puli history ha kaperthai kitep kani kakot ko ngumni ba ka jingsen shar jong upop kala peniap khambun ki bri ki bahak ban ya kanu kawai pat kabor senshar ha kani kaperthai on om artatien do unuru ubatep shisha ya ka history hadu kumasan ho million lani san klur ki martir ba kajing secha jongpop kalapniap makani kabalang kalapniap shisho hangni kaong kabalang roman kalapniap shibun kibri balului palat ban yanu
kakanhun kabaladon kidon shibun ki kot khobor pharang kidon shibun ki jing tho ha ki history ane ka wei ka banga kwa ban sot na ka kot khobor no mo phor khalai tarik jobanai march usnem 8000 hangni ka ong panma upo namar ki pop jong ki roman catholic don shibun ki daw ki ba upanma Henry ka daw ka ban kong ba upo John Paul II ubarang ha ka po upanma de namar bakani ka balang kala peniap shibun ba kibriyo hagipor munshwa kathma ba kaban kong kathma ba kabar o Adolf Hitler ba kiwi kimlong hakmat kani kabor kabala peniap brio bat ka kitab Daniel kalano menyo ko dekat opsan ni kaong nalo ba Ukraine kiktien ki ba persya yo bakli tam un pendono ikirkhut jong bakli tam ule yu un thumu ban pengkela yikipor bat ya ka hukum habakron syapang kapor upop Gregory ubakhalai house nam shejar sanspa prapuar ulap pengkelai ya kapo jong ka kalender ha kaba ubenai benkong ude u January bat ngakwa benong bakani ka kalender kaba ulap pengkelai house nam shejar sanspa prapuar shipo tuli kitare kija ngakwa bani thu ipi bakapo jong kinong room kumno baki ken ya kajing sedang seni kalau na shiteng senya sha shiteng senya om na kabasap kasngi sha basap kasngi kebalakran kitab Genesis kalau nomor kong kadkhat kabasan bat kiwe de ki kitab baka jingbo be ke jongblai ban khen sni kalau na basap kasngi sha basap kasngi hende de karum kabla khen sni na shiteng senya hadu shiteng senya bat ka bo jong upup ki adop yakani ki pediang yakani ho yakani ka kalender jong upup Gregory kumno bekiri ki babun ba ak berthai ki sedang ban adop lani ban pediang yaka bat nalo ba un pengkelai ki por un pengkelaru ya ka hukum kani di ka kot jong ka balang Catholic ka bla penmi da u Reverend Peter bat yakani ka kot la kerku kerpang da upo payos ubashipo ha u January aposantrik Joseph sheja knai spa shipo kajingkali kasaputan kadai hakano kasni jubab kasni sejai Saturday kadai kasni saputan jingkali balai bangirakhi kasni sundi hakajaka kasni sejai Saturday ngirkhi kasni sundi hakajaka kasni sejai namar kabalang Catholic haka council jong ka lodi kaya kala pengkelai kani kasben kentang na kasni sejai sya kasni robiba sundi ka Bible ko ong nalo ba kila pengkelai ya kipor kapor kaba tho ya kapor mane blai kila pengkelaru ya hukum jong blai ha kaliang kadiang ngala shendur ya ka Bible nagai kitab Exodus kolonong barpo pen na do kedekhat ka balai hado ka bakhanyo bak shipo tuli ki hukum ki jong blai kilong ki berhenti sya kaliang gamon ngala shendur ya ka kot kadazim ka baret jong ga balang Catholic Pini bagi shpo tuli hukum kilong kibalangkot. Pini iru baka hukum ka baar ka baong. Men om tau blay tau bat kum tatater. Kila weng ya kani. Ya ka hukum ka ba shpo ka baong. Men om ikwa kila ya pia arbanta kanang bakan mi shpo. Dei kani ka bor. Ka balak penkela ya ki por. Bat ya ki hukum jong blay. Ya ki hukum jong blay na preng shpo tuli dan lai tuli ki ba kalalusya. Ya ka hukum ka baar ka baong manam tau blay tau kalaweng ya ka hukum ka basau ka baong kenmau ya ka sisabton ka bahab ka sisajan kila pengkela ban leje sengno sya ka sni Sunday ka sini kong jong tayo nang tai ka hukum ka basipo kila pia arbenta shushu ka Bible ka ong but on I know ya ki hakakti jong u hadu ka por ipor bat ka shiteng por kata kalong kitab Daniel kalonong menyo ke dekat babsan karbah ka kitab jingpapau kalonong khalai ke dekat kabasan laong kumni balaai hu ya kabor sensyar bansa jin sau pu arbanai hato kini ki artli ki kitab ki Quran ya kaju tong ni khen ka jingkhen jong ka tho katar ki ju bar ki jing tulpa kalong kumni judon lai posni ha ka shibanai ba lai spa ndi posni ha ka sisnem habakdo hangni haka kitab Daniel laai ya kani ka bosun shaw mra klau da ka por ki por bak shiteng por
kapor kamot shisnam lai spa ande posngi kipor kamot asnam nyospa ar posngi shiteng por kamot shiteng snam shispa phra posngi haba khenlang kalong shejar aspa riu posngi sau po arbanai sin lai posngi balakrana kitab jingpapau kalong shejar aspa riu posngi kabamot shejar aspa riu posnam namar kashisngi kayeng ya kashisnam karkum ka jingkhen ya ka jingthulpa na kitab jingkhen kalanom ka saw ka dukhat lai saw Ezekiel kalanom ba saw ka dukhat ka bahnrio menu kani kabor jong umra klaw kani ka khet jong upop ka sedang ban sinsyar ban let dan bor ye kini ke baro ban pendap ye kini ke baro kani ka shejar aspa andi posnam ka sedang menu ka sedang na usnam sanspa lai pupra edi namar ba upatsya Justinian ula pendapat ba yo bishop karum kum uklido jong ki balang ba khu bat kum uklido haki hima banile persya ya ki baile persya ya ka jingit deina du kani ka spasnam ba upup ulong kli jong ka balang ukli haki hima ki sima ba deina du kani ka poru la ithu yo pup om tang kum ulung do niam la ithu ru yo kum usim shisho ki kot ki babun ki batai ba ki ong kumni ubishop na room hakashuki jong kaisa banlong unomi khmat ka seng sang pathai bar khli ka balang kani kadi ka pasnget bala ju phong do unu upu kum usim menshwa bar hakani ka pasnget ka don ka kantin bala ainam hau hakatin latin ka baong Vicarious Filidae kabumut unomi khmat hakajaka ublay ni ubayang hakajaka ukhun ublay bat kumno bakani ka shejar aspa andi posnam kakut hausnam shejar nyospa khnai pupra edi bakadon kadaw hau banai baar shipotrik josnam shejar nyospa khnai pupra ya upu payos ubahnrio ubolong ukli jongka papasi hakatukapor lakem do patsya Napoleon jongka France lengba u general u jong u Alexander Berthier orang ba sipai but uni upup how agos ab khnai trik josnam shejar nyospa khnai pnai layam kum ukoidi hakanong ba balance jimpapau kalanom khalai ka dekhat ka balai ka komni bat ngalai i ka we ni kita ki khli jong u nakini ki nyotel ki khli ka we na ka khli hoi ka thoi ka paparom ka bible ko ong komni laya i ya ka we ni ki khli jong u kom ya ka bala pen mong hado ban yap henry la pangkhya ya ka ta ka jingmong yap jong u hoi kani ka bor kalakut nadu uniusnam sheja nyuspa khnai pupra upup umla shubalong usim haki hima kisima jong barthai bro uni tangya ka takabor kum ukli jong kanyam handai kumno bala pangkhya pat ya ka jingmong yap ka jong u kadon ke history how banai ba ar jong ka khatwei turik jong snam sheja khnai spa ar pukhnai u Benito Mussolini ubulong unongkran nakamta usim Victor Emmanuel ubalai jong ka Italy but u Cardinal Gaspari ubolong unom ikmat nakamta upu payos ubakhatwei kilaya soy ya ka jingmijor balakhat Lateran Treaty la aibyang ya upu bansansyabyang yela ka jong ka jaka ka Rome bakata ka jaka balai kade ka Vatican City jimpapang kalanom khalai ka dukhat ka basaw ka ongni bat kilaya manedam ya uta uyak chakor ka thaw yo setan naba ulai tino ya ka bor sansya jong u hauta umar klaw kan mau ba de ka bo jong setan bal IT ya kani ka bor sansya hauni umar klaw ban kong banle dusmani kibriu jong blai banle dusman ye ki kum jong blai bat kum ta tater ti kile manedam yo ta umar klaw kidong we balong kum uta umar klaw we bala bani latma bat u baro ka perthai ngakwa ban ong ba ki de snopla ya kani ka bor ho ya ka bo jong ka papasi ni ka bo sanchar jong unu upo na Vatican la julungo da ka perthai baro habaklat unu upo baro kinong sanchar jong ka perthai nadu kisim ki mahadai ki president ki prime minister ki runyam nakanyam muslim judaism ki hindu ki buddhist but ki we de ki rukraw
kijuan bat yelum lang ya kani kabor bat lai ya kani kabor kakhet na Vatican kom kata kakhet kabala marsinsyar ya kapathai berkwe ha kabari kladon ru kapor hausam sheja khnai spa khnai phukhnai ha kapo jong u Atal Bihari Vajpayee kom u Prime Minister bakari India kam ju priang ya kaniam Kristan handai ka priang subha yo pup om kum unong ilam niam handai kum usim jimpa pau kalono bakhalai ke dekat ke bakat pra hangni don ke jingstan utau badan ke jing shapang to un kenya kata ke jing ken utau umra klau namar kalong ke jing ken ubri bakata ke jing ken jong u kalong riu spa riu pon riu lani 666 bantip ba uniu umra klau udi basisha de banang ru ban kenya ka kerteng jong u bat ngakwa ban ong ya ka ka ba ka Bible ka kren phashi balapan pau la soltho de kibriu jong ublei hoi ban khen ya ka jing khen ka dak jom raklau de banang ru ya ka jing khen jong kinong roman namar ba ka paparum hadu menta ka jupunun kam ya kidak roman piang la shindur ya ka Bible barim kum kani nuksa kasam ka balai pusau la jutho de kidak roman hoi menta habang ili school habang class 2 don artli kiding class 4 don uding baru v class 5 don uv class 10 udan ux kini kidak roman bat kum mangaong bakani kidi kepasngat ukli jong ka papasi lani unu pu pongi ni kepasngat ubolong kum usim bat ulung doniam ha kaperthai kadan ka kerteng balainam kum bangala patai by Chris Filide habakhen ya kani jingkhen da kadak roman v kamut sun I mut iwe c mut hispa e mut umdan r mut umdan bat kumta tater by Chris kami hispa khadan fili kami sun pulai de kami sun spa iwe habakhen lai ki baro kami riu spa riu pon riu ha ka video ka babut ngan batai shapang umra klau ubaar kumno ba uni umra klau baar ugershan ya uta ubangi ong unriu spa riu pon riu 666 totip bakabor sensha jo umra klau ban kong kladep ban sensha ki pon munsha lale shibun ki kam ke balang persya ya kabor balai da oblei endre ha kani gasngi kani kabor kadang yang kadang khirasong de namar ba krishan da umra klau baar to ai bo blei on kur khu ye phi ui puai nagam ta brom jung blei amen